Kas ngi buram kerpang ya email ani ka modas de ka babarok shitlup ka pertai kala rakhe ya kani kas ngi kraw ka balathung da ka pertai barok ka wei baha kas ngi uplay ba ar jong upanai jemang hama pai shaka jing shakri ba kan jaman sim ya kani kas ngi ka balang katolik kala ring bat penwandur ban ken mau tempang ya ka kmi jisu ka maria ka badai ka kan thai ka bakhuny kumta ka parish nong serngan kala rakhe kho ya kani kasngi nin kasngi ka shipau tari ku jemang ha ka ba ya ka jing rakhe la shimban penya da ka seng long kmi ka ba hapo ka jing yalam jong ikong jing hun khong jo ibadai presiden jong ka seng long kmi katolik parish nong serngan bat secretary ka kong ithelda tangsong habasdang ka program la yo ka jing kentiu lama na parish priest o father Robert Khairim bat kuwe de kilong kmi ki balaya don lang ha ka por khandai beje balayo ka jing kenyamas ba khoj ha ka por shipau beje balayo ka jing pen kubor ya ki khan riungut kinong kitkam na ki unit baper bat bot hakano paisngi layo ka jing mane sakramen balapan kod daka cultural program haka baki bon na ki unit baper ki layo pan shimbenta haka te ka parish bat ru ka we na ka unit ka layo ban ai da ka jing ruai kata ka unit penter ka jing shat na ka unit pom shutia unit siat bakon ka skit na ka unit lumwa nyai bat maurengkang bat khadu layo ka jing ruai na ka senglong pa bala ruai penshong shit daw samla shining khong sit Hadin ka nela yo ka jing kliap lama na parish priest u father Robert Khairim. La se ka negas ngiburam ya imei ka wandra ka jing kerku bat la ruban ong kumbang ila yo ka jing kentho na ka jing shim kerpang ka jing penyat ka balang katolik ha ka baki don ki ba imei ila let na aswa jongi nrei wan nom klet bana shalentet ka perthai ki pet yangi na jrong kum kita ki angel bat ki don be jasnda jongi. Kumta ya ki baladu no ya imei ka negas ngiburam kan kener ya i na shalentet ki lo.
Praise and you can say, Lord, come and tell me, Banyo, Kijing Aye. Gay Bandong Sisha Mangi, Adia Jong, Yang Aku Board Bangabangin, Kajang Saga Pratay. Yang Maros and you can tell, and Bangan Pagdalu trying, Yes, you can take and tell them, Asia to me.